ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kajing one lin shop jong kajing pang klam corona ha kaperthai baro kawai bat kunthop ru hagani ke jilla Meghalaya house nem arzar arpho kalabo jing e hado kata kata yi ki long yeng long sem bat kikme kikpa ki shu im da ka baballa kit nong ban punko ya ka bicycle jong ki khon kikti ki badon kam ya ka jing nang jing stan uba penchai lang lingdo nong diang ubalong unongelam jong ka seng samla langrin ha ka jing ye kren bat kilat pathai khubor ha ka khan re tarik urumpang arzar arpway uliyatho baki don kikme kikpa ki bempat la ban siu pendep ya ka bicycle ha ki benai baladem namar baki don katto kat ni ki bor penyat school ki balap tha baki dei ban siu bait klem map ya ka bicycle ha ki por baka jingpang covid khat khandai ka lawan sar hapo ka jilla Meghalaya khnang baka school kan dup yo ban siu pan ya ka tulop jong ki nong hikai school ha ka baya dei bat kani uniu nongelam jong ka seng samla langrin ula kentu yi ka sorkar bakan bishar lem halor kani ka jing e ha ka baki kme kikpa ki bawan na ki longyeng baduk ki lamat ya kani ka apon hadin bat kikmi kikpa ki ongkom ta mila le ya kendu ru pat ki katdo kat ne ki principal jong ki school tingi la tuat jimut na ki ba na ka ikadau ba pimla se ban map nam ta ka bai school ha ki benai ki ba khan long school te na ka liang jong ki school authority ki wang ba ka syam jing e ki ban pelat ya ka bai school namar ba maki ru ki don kam ban siu tulop ki no hikai te habaya dei berkata ba ong ban siu tulop ki no hikai te kum kikmi kikpa ki syam jing e pat namar ba ka jing lockdown pat kam dei bai syak khang khadap tangi ki no hikai po yeng hanri kikmi kikpa ki ngak ka juk apot ba maki ru ki syak khang khadap lang po yeng te kinohika ki syam hawa kinohika ni sotu ba kinohika ki syam jing e ban yo e ka salary la da ki khana school kim siu ya ka school fees tamala da perkhat ki mi papat na e kin yo ya kata ka school fees ba namar ba ban siu ka school fees don kam da pisah tika pisah pat kin yo na e ka pisah ba maki ru ki syong haying hak tu ki banai ba lockdown maki kam le tre la kam le kita te ki ba bun maki dei ki bun ki nong blas ni nata ki bun ki banyak taksi menta hapor ba lockdown khandon income te menta ka syam jing e sisa yaki te ngilalik ban ya kren ngilalik ban ya kenduk rubat ki school rei nakaliang tu ki school ki ong ba ngimla ban e rei ka syong pat nakaliang tu ka sarkar lada ka sarkar ka ai pat da ka wi ka notification la ne ka wi ka instruction ba kin perkhat nam ta mi pa te ki la ban perkhat te de nak ta ka daw ka jingwan jongah ni ka long ba yin buru ke jing kerpat ya ke government ya khamtam ka education department pakan pet dan dia pakan bishar bini halor kan ni ban don ke jing tip lem nam ta ki mi kipa nama ba ki mi kipa ki syam jing e sisa ni bu ke jing kerpat ya ka government kan sengos nei pakan perkhat yang sasisen ha ba ya dei bat kan ni ka jing siu ya ka by school ban ba ya dei bat kan ni ka benta namar ba ki babun ki school menta ki ai da ka warning ki mi kipa bala da ki mi kipa ki mla ban siu ka by school hakini haswa ba ka school kan pli la ne haswa ba ki khun jo ki kin yo risol kamut ki mla ban yo risol ni ki mla ban ai promotion ni ki khun jongki te la da ki ong ba ka promotion ka syong la da umyo ka by ban siu ka by school ba ki namla ban ai promotion di kamut ka long kamba ya kata ka ban ki kelas ban yo promotion ka long kamba shutit Henry kamdon kanu ka kamdon quality AUM te Henry kecing kepat kalong ba nakaliang jong sarkar ka di ban sngau khia lem apa ya dei ba kecing e jong ki pa hakum kani kapor namar ba lada ka sarkar kam la ban e kemut ba ki kimi pa ban se menta kom kini ki por mar ba kim yo su ban namar tang ba kim yo promotion ki kun ki hak ban suwat ram watsya ban yo ban pendep ka by school namar ki por lockdown bun ki mi pa ki basu wadram tang ban yo ban bam ban di hak tu ki por ba lockdown te menta andala pli gan ye ban literally kita pat kin bela nam ta ban pendap ye tu ban siu tu ka bamram hak tu ki benai bala lockdown ni kin bela nam ta ban pendap ka by school namar na kalian tu ki school ki khandon jingmap e te ki bun ki school
ngimla bat banjar kerteng ni ba ong ba kata-kata ngimla ban kadau kuti ki nupi school ri ka syong pat ka liang jong ka sarkar ba kumnokin ban solve ya kenika problem bat ban wara solution na pertaban pensuk lang ikimi pa bat kumjuru khnam ba ki school ken ai ga instruction ke babiang khnam ba kimi pa ken yo ka clarity la ni ka jing pensai ka ba company alot ni ka banta te let's say namta ki brio ki baru spa namta ki brio ki bapit babiang te kala kasuk ki ban seu namar ba let's say casting ki rei namta ki brio ki ba belas ki lan ki ba ka income jong ki ka duna te let's say ka syam jing sisa rei wala kata ki ong ba lada nakaliang ki school ki klam map lan ni klam don kan consideration namta ki pipa te long kimban se hi kata wat ki hapan wat ramat sha rei ka syong pat ka education department ken kumno ban yarap ikimi pa nomor ba kabor ba hakri ban pet ya ka puli putih pu ka jela tingi tip boro ba ka deka education department haga jing tuat jingmut jinglit wat jingmut tunga kum tu tiki don ki school baru kwan nadu nursery hadu kelas he hi te ki nursery le ya kitu ki ban ong ya ka online class le kemut kini ki nursery ki jili ki klam don kam trikam e ru em te don ki khna ki ba police ni shalong te ki hakitu ki benai ki ba lockdown kiwei ki yo online class kiwei pat kim yo tu ki kena kim yo tambah ka school fees pat ki hapan siu be te nalor kata kamdei baki le kena baki attend online class re ke jing duk jong ki online class ke dei namar ka facilities kambiang connectivity nata kini ki borokhat ki dunalut namar sek nong kendong ka laj ru kamdon